खींच के आएंगे। हाँ? आपका बेट। Ym treh kren u kpa jong ka Sonam Raghuvanshi sha ki lad pathai khubor ki pyrshang ha ka por ba u dang mih na District Court haba ïadei bad ka jingïoh jamin ka Sonam mynta ka sngi ka 28 tarik u Ïaïong 2026. Kane ka jingïoh jamin ka dei hadien ba ka Sonam Raghuvanshi ka don kti ban pynïap ïa u kurim jong ka, u Raja Raghuvanshi, bad ki paralok jong ka ha ka por ba ka leit honeymoon ha Sohra ha u snem 2025. Ka mon shu pynkynmaw ba u Raja u shah pynïap ka dei ha u bnai Jymmang jong u snem 2025, kaba la jia ha Sohra ha ka jingleit kai honeymoon hadien ba ki la dep ïathoh. Ka jingïoh jamin ka Sonam ka dei sa tang shi bnai ban dap shi snem ka jingpynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Ka Sonam ka la ïoh jamin katba kiwei pat kiba don kti lang ha kane ka kam pynïap ba kynthup ïa u baieit jong ka ki dang don ha ka judicial custody.